Mentah kadai ka nyutrik ubenai January por banganang phai sa Asam ngalabak don kabai ka kali pick up kaba hikit yakimar kala kala harut jong kasurok ba National Highway 6 but andang ngila kiu kamsheneng ngilap sakawai kaching accident kabala I khamma kata kadai ka truck bat ka kalirit te hakajing yu I kajonga ka kalirit kalong kapala pra na kabanta jong ka khmat te ngamla mu durshu ba kadon kajing jia bas ngusi ne don satang kajing saw ba malumala bat katkum kajing pat ni kajing pra jong ka kali ngamla tip bat ngamla itu chu kidang light ne kajing saw ne yo kim la chu te hakani kapor ngakan tu ya ki para driver haba phinya ya ka kali snu bha wat nya sushit bat wat palong ya ka kom ka kam thamla hanrei to da ai met bat mansim shispa na ka shispa person haba phi bar ya ustering ne haba phi pendon kam ya ka te phi kom ki driver phi de ban phikir bha khnang ba phnglai na ka no ko jingjia bas ngusi